Menteri Ketenat Sports but Youth Affairs ubah Shaklar Wajri mentaka ski ulah kawe lama banra ya ka Dong Musa na ka bentaka Lempung Meghalaya Games ka Basan. Kani ka jingra Dong Musa mentaka ski mentaka salit sya sortura ha West Garo Hills ha ka bakani ka Lempung Elekai Sports kan salong na do ka khatsan tarik hadu ka arpo tarik ubnai ka lalingkot ar hajar apusaw. Haba ajing tren hagani ka ski Menteri Ketenat Sports ubah Wajri ulah penpau ya ka jing sngo kemen jong u ban sedang ya ka Lempung Meghalaya Games da ka batbe ya ka Dong Musa ban IT pat ya ka Shaki nong penyan. Ulah banjur ru baka jing temu ka bahakmat jong ka sarkar ka long ban penbiang ya ka rinsan ka batay na ka bantaki samla nong ya ka sport ban penslur ban aimen sim ru ya ki ban jiet ya ki kam ya ka sport kum kilat ka mai jakpo ha ka jaka ban penlong ya ki tang kum ki jing ya ka bernia. Menteri ulah banjur ubah ka sports ka don la ka jong ka benta ban ya dai ki samla na ka ban ngop ha ka shrip jong ki drop. Hopefully nothing as such will happen. And we are fully dedicated to make sure that nothing bad happens, especially when it comes to the accommodations of the athletes and the food. To ka ni ki he no yalam jaga seng Congress ki lalit ban penyasno eladi